Kinong yelam jong kasenjuk ki dorbar snong teranga, menta kasngi kan riu tarik ujemang hajar arpuwei, kilami syakmat ban pensai paiba, halor beladon ke jingde bat register tu ikijaka jong kasnong hi borok kawei, syaki riu shimet daka hima melim. Presiden jong kasenjuk ki dorbar snong teranga uba Marcos lapasam, harengkat ke jingedon lang kinong yelam snong jong ki south ligi snong, ki badon hapok ka syatri jong kane kasenjuk, ki bakan thup ka snong teranga, sen, lathu, bat kanong spung bi. Habai kran bat kilat pathai kubor uloong kala penlengo shibo niki, haba ladon ka jingsha register tu ikijaka jong ka snong hi borok kawei, dau ba telang cirup lau. Barhakane ladon ketilang ru ka hima melim, hakaba nakaliang ka hima melim, kala pensisya bagi te kijaka snong, kidei kijaka jong uriu shimet, jong uba telang cirup lau, klem tadon kano ka jingtep lang jong kinong yalam snong, hakaba ya kane ka kam la shule sop tang hapdang ka hima melim, bat uba telang cirup lau. Shushu nakaliang uba Marcos, ulapen kan mauru, da ka jing sokya ya ka jingkran ka balakran nado mensua da umentri karbuki, ubala bam kuai hadwar ublay, da ka ba uloong bagi kasi war, ki kasi penar, ki kasi kenriam, bat ki kasi boy, kim don hok ban kamtra ya kijaka hakarai marwet, henrei de tang ki marwet, ki bala ban longtra ya kijaka hakarai. Nakaliang ka senjuk ki dorbar sinong teranga, sa sisin pat ngiwan ban clarify, halor kajing pan nakaliang kahima melim ya ke clarification nakasenjuk katkum ka lat pathai kupor ke balami ya ka arpuai terik April arajar arpuai tingis ngau ban penpau sya kahima halor kini kijing tho ki bamangi ngelat step forward sya kahima bat kata kalong ha kalai tarik banai khatway ar hajar khat pra ngila da bu jing tho sha ka hima melim te dei ha ka pra tarik November ar hajar khat pra nakaliang kesenjuk ki dorbar snong ngila mi ar teli ki bas ki simo ki bomla chu ban mudur tip katno teli ki sumo hado da ki phau teli ki sumo bat hangtu hapo kadorbar jong kahima melim nakaliang jong kipaiba nakajing bom nyam syu ka kamera ki babun ki la syong ha baranda hasurok bat kiri rong ba ki babun om dunai ki spangot ki la rong sapo jong kaying dorbar ban yakren halor kani ka kam jong kajing sya register tu jong ki jaka jongi hau deilang cirup lau te kani kadai pratarik November ar hajar khat pra kani kadai gawi ka sakhi bat hangne ngakwa ban stick khendiat bah ka baidi bat kani ka dorbar ka balalong hakan ka sngi nakaliang jong ka hima melim kila pensisya ba kani ka jaka kadai ka private land ka badai jong udilang cirup lau bat hangtu kuman penkan mau yang saya sisin banakaliang jong menteri karbuki wat lada imdon syu pedeng jongiru ilakren syai ba phi ki khasi war phi ki khasi penar phi ki khasi khenriam phi ki khasi boy phim don hok ban kam ya kini ki jaka right marwet light no marwet te kata kadai kepala dong ketang yang ini kipat kasih kabri uhinyong trap te sakawai pade kajing sakhi kalong haka kasiti haka tu kasngi ke bengelelek nakaliang kahima ka ai biang pratrik November ar hajar khat pra haka baide bakani kasiti kalong laai syaka teranga lathu jermang paham jula pilingku A and B pengker A and B sen nong penyach nong nakarbil bat lasak hilang ru hakajing adon rengkat bat kador bar sinong nong spung bi tinggal lailet syakane ka jaka bat kaphang kalong kajing syak penpra bat penjot maupun ubadon sen raj marwet hima melim ya hakane ka sngi lalong kador barba hakmat yung kipat ba kemenong ba kajing adon nakane ka than hakabaidon nakaliang usim ka hima melim
bu acting sim joka Hima Malim ki menteri barok bu MDC jungi bak Victor Rani ki reurong bak sunong barok khoj mangi bat hakan ni ka sengiru ngelaya keren nak pasai nak kini kiri orang bak di barok khoj ka baide bat kani kajing di tu bat kajing register tu ye ki jaka jungi sya udai lang cirup lau kani ka diga benta ka baar bat ka balai ka siti ka balai sya ko umlathu sya ko terngaro ngiyo ye kani ka siti ka khatnyo tarik mana khat ar hajar khat pra bat kata kalong balai nakaliang urat marwet usim rat marwet bat kadorbar bat hangne kaphang kalong kajinglet survey ya kajaka jo ki sau pongut bat delang cirup lau banlap ya kajingsai jo ka map area ha ka apotrik banai khat ar harja khat pra te ha kani ka apotrik banai khat ar harja khat pra ngelalet che spot bat hangne hapilingku kani ka dorbar kal along hapilingku bat hangneru lawan lang bat menteri lang sti jong ka Hima Malim nakaliang kiseng balang ke HNYF kilawan mi syakane ka jinyalang bat usim karaj marwet kirang ba sinong jong kane ka than jing barok khoj kilalet ki pat ba jing kane ka sinong barok khoj kilalet bat ha kane ka sngi enda nakaliang jung ki pat ba ngi keli ya usim jong karaj marwet bat ya ka Hima Piong ban survey yakini kijaka how to pilawan ra kita ki authorized surveyor ki balapha naka district council ne ki balapha naka office jong deputy commissioner ne lane ki surveyor ki balapha naki survey of India ne handai ki ong ki de ki survey jong karai tingim la ban pedia te hangne kini ki lightly ki siti hadin kini ke jing klumar ka bami lightly ki siti kat kum keril delegation ki jongi ki bangi lami lightly kini peuse nakaliang jong ka Hima Malim kadang pha ha ka arpu artarik ubanai march arajar kat khanrai sya chief executive member Khasi Hills Autonomous District Council Shillong nakabanta ka approval te nakaliang jongi upat ba hapadeng kini ke jingya lenti jongi ngi klamyo kanu kanur ka jing simkhia nakaliang jong ka Hima Malim banda dei ba ka Hima Malim ka simkhia mas mi ngi hakasin ka baning kong kala dei ban sim mar ki sinjam ban pha dakas order yo usim jo karaj ban penbek ikini ki kendrum kanram hanrei nakaliang ka Hima Malim jar nakaliang ka raj marwet jar ngi penban makin kami penban kano ki swipe penman siki agent ki babun na kani kathan hakabadi kumno bangin la bantem ya kini kinong persya hakabadi bat ka jingdi kini kisnong ki tham ki jaka ki puta jungi tengah kan mau bah ka public hearing jungi ki bangi lalong ha ka apundrik tarik November ar hajar khat khandai te ha kani ka public hearing ru kalami ka criticism kalari ka jing persya bat kane ka jing persya halor ka jing pelong jung ya kane ka public hearing kamut bangin persya ya kane ka jing dililam ya kini kisnong ki thaw ki jaka ki puta ki jakarep ki jakariang jongi na kane ka than te pheuse na kaliang jong umunu bat ki briu jong kilas dang ban sen ya kane ka JEC ka Joint Action Committee jong kinong ya lam sinong kat kum ka khubor ka balami homo phora kalai photrik araja khat khandai te ha kane ka khuboru pet kane ka dur hangno lalong ya kane kade ha ka dor barat jong ka rat marwet kine ka dur balasyon harat marwet bat mano ba kibadon hangne nakaliang kasenjuk ki dor bar snong lani ka dor bar snong ukhasi mano badon hangne kidon tang ka tuk ane ki khasi ki bam kibadi tang ki nong snong bat kibade ki dalal nganong bade ki dalal lani ki agent ki khwan mantoy simet ban yo pisa bat bandi kane ka jaka jong paradok prasnam jongi kidon armut laingut syadin handai babun hinang ne mendai weru khasi kidi ki agent sudah borok khot ki la form ya kane ka Joint Action Committee bat ka bas ngulongo nakaliang ka Hima Malim ka pwede kat kum jong kane ka press release ki kenthop ba kuno siliang kirang ba sinong ki karsyan siliang kirang ba sinong ki persya ngimla ban suthu
Haka jing shisha jaka ba pinkren haki social media pila dei banwan cha spot ben intervene ya kan kam nandu basedang. Pause nakalian ka himar ngi peni ba ki penlong office penban ya ki press na ya kan ka social media. Laka de ka print social media la ne laka de electronic. Te kim nyokor ya ka jing mi jongi ya ka jing kerpat jongi kum ki pai nong chong snong kum ukun o hajar jong ka hima habang imi da ka burom sa ka hima kim nyokor kiyai la ka jong ka jing sungtu napo ban pen urlong ya kan ka kam kat ba hakini ki sngi pat ki pen pau pen ban dang sian ha ka ar puai terik april ar hajar ar puai ki ong pen ban ba ki kumno manakali yang kesenjuk ikan thok ya ki baki don kiti kini ki kot ki bangila dep ya kala pen pau sai ngila sungtu te nganong ya pi ba hang ne kum pen pau yang sai sin akan lai puai tarik arajar khat khandai om don we ru pat khasi jong ye ban along u pat khasi jong ye ba de ramba shinong hi jong ke khasi ki ba nia don mentalang hang ne like no na gitu gibri ke balong kita lang te ya kan ne ka ju ngila de buru ya ka jing tho cha ka deputy commissioner jong kari bhoi district ha kalai pau tarik manai khat we arajar khat pra kane ka receipt ke bangilayo bat ngila buru ya ka jing tho sha chief executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka pusan tarik april arajar khat khandai ngila buru ka jing tho sha chief minister jong ka Meghalaya ha ka pusan tarik ubanai ba ar hajar ar pho halor ke ni ke kam jongi pause ka kam jongi napo tat en hadu bangilayo sundon ya ka kopi ka ba la file case penbanda we ni ki unong asam ubi pradip dep te kala penkendit chuchu yang in alor bangila dep sha register tu ki jak sha di tu ki jaka sha register tu ki jaka propose check BSF menta sya kan tho mangi kitra jaka hadin nang ta misayo sabut sa kawai pat kata baong ba file case ubi pradip dip against to the government of Meghalaya te kalong ke basanga yang ikipat kasi te kumanong ba kat kum kariti ka dustur ngan penken mau ya ka hima malim ngan penken mau ya ka hima malim kat kum ka kot riti bat ke jing penbait ka hima malim hak aku pratrik u September khat khandai spa lai pusan ngakarpat ka baburam ya ka hima malim kum ka kemi topet ya ka at jong pinapo don ayu bat pin susung thu ya ka sensyar khadar hak badi ukun u hajar bat u rayot hangno pila pen kubor bat pet bah ka baide susu ya ka at jong pi ka badong hau ar hajar nyo ka hima malim at kahima malim ak kabadang supen mi kabalong hau ar hajar khat sanru sapet bah tu bat sapet bah kabaide bat kajing adi jong pi ka jaka kajing syadi jong ka jaka puta jong ngiru hapo kisil kisan jong pi mano badi ya ka jaka jongi bat mano ba syadi bat mano ba register tu ing hau tu kahima malim kalabut nem kalabut renti nem ya kini ki an ki bala tho lada kahima ka tho ya kini ki an ke pen scam ya kini ki an ke pen kai ya kini ki an te kamut kahima kam syong dor syu kai kanong chna ya ki an bat kanong pen kai ya ki an te ngiu upai ba te kumade upai khasi khara khun kabri nyu trep kamut bangil asya lilang kumanong ba kamenta ka ba hakabaydi ba kajing syadi jongi kini ki jaka puta jongi kajing sya register tu jongi bat kajing propose jong ki bandi ka BSF ya ki jaka jongi ngingila long kita kisnong khasi marau kumboong uso satham kendit benriu ko kun pat khasi yo ngilong kinong tong jong no ro jong no mdei mangi batong mdei mangi ba pentong dalade yalade handrei menta kapau bana kalian karat na kalian kahima ki penbor ini bangingin long kita kinong tong jong no re jong no ngilahap yang hakato ka juk kumbangi pule haki school jongi por bangidang late school ka slavery system imat ka sinong jongi mentaro ngin sahap hakata ka slavery system lada kayat hakani karukom habangi pe yakini ki an kiriti ki dustur ngis hun jurut ba ki pat kasi jongi ki don la ka jong kiriti ki don la ki jong ki mat
terikam ban yada yo put usam nyo kajat mendriu khasi phause ki kam pate kiyat mak khong pom de halor kane ni susngo ban penkan mau biang ya kahima malim kum ka kemi ban syuken tho yangi kum ka senjuk kirang ba shnong ki represent syaka dorbar shnong ki represent syaka hima nadu kapor ki ba ngelalek ningkong ning syap syaka hima malim kasin kabaar hapilingku kasin kabalay ha umsen ha kabalay don lut na kaliang ki menteri na kaliang usim na kaliang hima phim don hok banong bangi ngim tip ban ngim don ti ru ha kabay di bat kane ka jingjia ki jaka ki puta jungi ban clarify de ka basuk phim don hok namar ba ngila dep ya lang ba kat kum kalenti kajing kerpat rit na kaliang kesenjuk ki dorbar sinong jongi bat ngan pen mau ba ngan pen mau ba ha kabay de bat ka delegation jongi sa hima malim shu snewbok bakawan kanika protocol jong ko covid-19 hanre na kaliang jong upat jong snong jongi na kanika than ngilong ki ba ready ban represent yang sasisin kat no bos pidon kam na kaliang kahima malim baro upat nong snong ngin mi la da kanega kam kan ya chiat kumne ngimman se ban represent ban ngin mi sundon da ka strike hadis council ban ngin strike ya kahima malim na kaliang jongi upat nong snong kanika than kata na kaliang jungi ki pat jong kasenjuk ka dorbar snong ngidawa ya kane bat sakaway kentin nyaw yawai atat ngan penken mau ka badi bat kane ka jing syamat jungi na kane kathan omde kane tang kane ngidon shibun ba ki jing syamat ki ban na kaliang jong usim jong karat marwet ulale yani kan sapoy kapor kabangin show da ki witness ya pi bat ngidon ki record bat ni om tang kane te kata nakal om teng bakren mga handre nga kren hang ni namar ba nakaliang jo ka senjuk ki dorbar sinong kila pha yang aban kren kum uspok person ban kajuro kapor kum presiden jong ka senjuk jong ki dorbar sinong kani kathan te sa chisin ru nakababurom ya ka district council ngi kerpat ba pinchim khia ha ka baide bat kani ka kam jong kane ka jingjia kini ke than jongi kumjuru ya ka office jong deputy commissioner jong ka Ribhoi district ba kinchim khia ya kani ka kam jongi ban weng mardor ha ka baide bat ka jing register to ya kini ke jaka puta ya ki shnong ki thau ya ki jaka rep jakarian jongi what up bakan sekalalong kata ka second langpi what up bakan kelalong ka second balakhawa lani what up bakan poy kata ka jing yalangkin ka snam hagane ka than jongi para mangi da ka jing pendan kam kis im ki hima bangin ya jot para mangi syakane ka than ti tang kini ki kentin ki bakhado khublai sibun khublai si hajar pada bosan kong tangkun rabas nang jangka tengah te hagajing dai berkene ka kam ngalong way na kebiator hagajing dai hagane ka kelum kenram nado ka pasdang barang na ka kentar bonita ban gadon ka jingal ngo pokraw halor ka ba nakaliang jong ka hima kim sedon kanu ka jing simkia hagajing dai bat kene ka kam ban nakaliang jong ka office jong semele ka jing sisa haba ki yoi ya kene ki baro ki kot ki sla bat ki yoi ya kene ki jing yaki kat kum ka kom sensar ki dai ban khat ban lum ban lang ki pat ki no sensar snong ya ki ba ya de ki biathet ban ya ya kom ka badai ban don ka kadum kadram thai ka ba lengo ba ka jing bet ayu na kaliang jo ka ying bat ka office ni jong ko se melim baro ka we hakabaki dakabaki don ban baria song perkhat ban pan daka NOC na district council le uta bande ke jaka nga kumuri rong ba na ga sinang umlathu nga ban rap gini gijing kikot kisla ka ba philiui ka ba
Ulu clarify na kaling ba markut la pasam kong kesenjuk jong kirang ba sinong. Kabaka hima melim kamdon ya ga jingkit kli na ga jingba kli halor ga jing kini ki kam ka jingjie ya ga ka than ba ka jaka jungi hangne. Kabangila ya la bunsin. Kabangila ya kenduk la bunsin rengkat bagi beriu je kahima ba kahima kan wanra ya ka sungsuk sung sain jungi kum ginung sung sinong halor ga jingjia jung ka register tu jung nu delang siruplau rengkat kin ki agent ki badi ya kini ki sinong ki thau ka rep kering jungi kum ginung sung sinong ya kini ka than ni khmi lentin rei kam sim don gi jingba khli ro em ni don pring gi smusi kadon gi jing sung thang halor jungi bat nagaling senjuk jungi kirang ba sinong nginom kan randin hadu bangidayo ya ka sung suk sung san